Seng Voice of the People Party dan kesengi kalau Ujor Pyrshah Uwei Briew bedon ke Facebook account dengan kerteng VPP dan ubala pelait ya kijing Pynthoh Bria Pyrshah Presiden Seng uba Arden Miller besaimoit ke Facebook group ke Lempung ki khun kari kinong elam ke VPP kila IT ya kene ke jing Ujor ha office jong u Superintendent of Police ke East KHASI nomor ba USP uba Sylvester Nongtnger umdon Nabakren bakila patai kubor udakot jongka VPP Media Cell u Dr. Ruzivan Shangpliang ula ong ba kipat ba kin donbet ya ka jingbom ya sngotu jingmut lang bat kinongelam jongki Seng san pertai Henry Kim Deipat ban pendon kam mi kentien bakor ka bandon jingkta yo Presiden ke Seng bat ya ka long yeng long sam jong u bagi sudai ban ai ka FIR nomor boleh ka jingtho kana long sebapalat bakalong kekdian bakal makor kibala Pynthoh Bria ya kalong renyang jong i amdi tangkata kelah tamat yong ru ya ka yeng kesem jong i ya ka konstitusi ya ka parti ba ya ka ri jong i perkowe kelor kan ni layo ban wan ai team ta wan mi kendu ya ESP makidon ke duty na ke tingwan jong i presiden jong di India ndeng layo ban ai city bakila receive ru city bat ni kermen bakin le ya bulan kam panwat ini ki Briew bakin pencipta miki ka kum ka ai menjurang ba ka